Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u momo sauce. Pynkhluit ka um khyndiat, te ai somken katba phi bam sat mo, te ai lang bad une u sohsaw ar tylli. Te phon haduh ba kan da lah lait tu ka snep utu u sohsaw. Haduh ba kan da lah long kumne, sa pynlip noh ka ding. Te ngin ïa weng noh, te ka mat pjah shuwa ïa kane. Nga ai une u piat ruh shiteng, ai une u sying khyndiat shiteng inch, ai bad une u rynsun ruh san symboh, sa ai mluh, sa ai lang bad ka shini ruh shiteng shamoit. Te dep nangta ai ne ka soya sauce shi shamoit, ai bad ka vinegar ruh shi shamoit ba heh mo. Te sa ai um khyndiat ba kan grind bha. Kane ka la long. Te mynta ngin ïa pynlait noh ha u bilor. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.